Yeah. Kasujong kawan kajing pam. Kajing im klami me. Kalong tang kajing dukis ngi. Nga shong marway, nga perkhatia phi me kasujong phi ka jing hi kai ka dang sa hanga day kas ngi ka ba philik no ka pun khlam ya ka per thai nga tharai klem phi kan imlong shuk kum ba man barim day kak tiba batay ba sumar klem jing du ka jing yit ba pura ka ba klem da ken ru ha kas ngi ba ngas ngu thait tang phi ba pin shlur me ngak men ban te ba ka jing yit jong phi kan nim jaru Yeah, kajing pinim jong pi kapelong yang abak lain tang daki kintin jong pi ngayo jing kirmen bat im hakas ngi bajain kajing tia jong pi menta kalong hakap neng badna dan kintwet ba kajing yit jong pi kawan hakas nem kidak palang ka kijing pen sa jing Kynmaw kikot bat kisur ki pen kindit yang kajing jinjar me kajing im ka klemi kum pitang kajing duwai kapin ya rap yang abani sa frangi ngamis ya ime man kas may ladangan yotang si kelit mat ban kular ya pi bangan imiye no sat kajing ye jong pi kadai kajing hikai hak kajing gim jong akan sajunom la kumba pi ai yeah kajing gim jong akan long bay ta kajing Kynmaw ngai sa frang tang daga bor jong pi basah nga me ngamis ya pi bad kajing ye jong pi kanim juja hare